Kinong yalam jong ki arhuai teli ki snong ki bahap akbo ki lai teli ki konsensi jong ka motion road ki bla chapel karya no chapo ramrai ki par chong thaj adu banta banya khun na ka banta ban phai biang ya ki ni ki snong sakaju ko konsensi kini kalong kat komjing thu jong ba Jeremiah Takhar ulong khot onong ram jong joint action committee kini ka committee kala rai du benam priang ya ka jong ong jong ba penchai banyak up haru menon ka amendment bat penbik thamai da kamta konsensi hendrai kala rai man pelong baik ke kebajur bat kemjur kentu ya menteri deputy chief minister ke sarkar jala ba perston tensang ban tuklar haga bedi ba kani ka kam nakleng jongi ki JAC jong ki lightly ki polling station ki badon ar poitli ki snong ni kerpat ya ka office jong ka DCA ba kan tuklar lem haka bedei bat kane namar ba katkum ka jingle jong ka selection committee lengba ka KHDC ba kani ki jing le ke jong ki klam yo ya kano ka jing monjur jongi ki sordar ke secretary jong arpoit li kisnong kilale donbor bat kilale klem sunyau ya ke jing kwa ka jongi ya ke jing dawa ka jongi te dai halor kane ka banta na kaleng jongi ni kerpat sha uba preston uba dai khmi ya kane ka DCA ne ka district council affairs uba dai minister ba in charge ya kane ban singau bha ban tuklar lem ya kane ka jingle bum sunyo jong ka KJDC ya kini ki arpoit li kisnong ki ban penhap jubor yangi klem ka jing monjor jungi syaka ramrai jerngam constituency hakaba nakaleng jungi ki pajba ngikwa banne hakaju ka constituency bat kata kadai ka motion road constituency